Kinong song senong juga maupat hak setiap juga arpoi terik unaitung arjar arpusan kelami pajba ban khanglat kejingban ban plit ma ya ka office rekam juga CNRD blok maupat hak ni kesngi ki pajba ke lakhang lenti ya ki arngut ki menteri ke sorkar kata ya menteri badai pet ya katanat CNRD blok u etimondal bad ya menteri badai pet ya katanat fishery uba AL hek ubadai ru MLA jong katany habai keren beginong tho kubor hadin ba kini kinong mikmat Kim semlayo alat ban pli pajba ya kini ko office nakliang urang ba senong uba juda walang ulaong ban nakliang jong ke senong kala deban a ya jingtho lakamba arsen ne license ya ke sorkar ulaong ba tathadu kasngi tho ding jong katayo baladep ka senong kala yo sngo ba menta ka arpoi terik unaitung ke sorkar kala penskem ban yat sakmat na kabenta ban pli pajba ya kani ka office shu laong ban nakaliang jong ka senong kila dawa ya ke sorkar ban ai da ke jingtho Syaka senong bat ong bahadin baladep yo ya ke jingtho hangta nakaliang jong kinong kitkam ke senong kinsa lumbiang ya ke dorbar bat penbena hakmat upajba ya ke jingtho bala ai ula berab da ka baong ba kumba puli ya ke siti jing terwa house nem arjar khanriu bat kumbala penbena ya ke jing menjur house nem arjar khatnyo ula ong ba ka sorkar khaswa ban pli pajba ya ka office rekam kadai bande kumju ula ong ru balada kinong kitkam bat ki pajba kisngawi hab ya kajing terwa jo ke sorkar kasinong kan priang bat kan ya trailang bat ke sorkar to kanong rem hakabini bagajik persya kajungi kalongka nadu ka kaksam terik nokong kebangila yo ya kajing tip bana kaliang jong ka CNRD department kadon ya kajing tlu ban shift no ya ganika kajing trikam ya mau pasin di blok sini sepo ke kampus Timar sini yo snow ya kata tena kalian kajungi ni na ay kajing ho syang tu but nila yo ni ko ban ya syang kajing lang ko ban kamba jang kadi professional is ka sales tingin apan pau ya kata haka shikiru but kajing kawan kalian kajungi kalongka namar kakum ka agreement ka bangina ya sang house nam araja khamyo kata kalong haka khaksau terik Julai araja khamyo ba ni IA ya gani gajaka kumbalai ekar syakasian adi department ya kebakan yo ya keban kener ya kejingera sekisnong kita di rural areas deng ba kasian adi blok ini foto ba baru sekata kadon hapok pamilim blok jadi halo jong kata ya begini kisnong di marjan marjan tu kinyo ya kejingera begini konsumsi di marjan kami kinyo ya kejingera deng ba jong kasian adi blok tidak kemensin ko bejensur kasnong nil IA kumbalai ekar Padahal jong kata kajing IA keladon tu kasus sekolah ke balai sain. Apa yang kino yalam jong kesenong bat penjuru ki officials jong ka government. Ya kebangi 8 pau hang tu bahasa bede pat ka job opportunity. Bakin pelat na kebentak ki nasional. Bat penjuru ka special preference na kebentak ki nasional ha bede pakai grade 4. Kedai ban lek laga benta jo ki nasional te henry kumba jo ja hakili gi department nani yo I bakani kaju itingko namar ngemla hi bandawa babaro kata ka bah laga benta ki samla jo nasional babaro bala ban regularize tikir habya hi ka tum ka rules bakala don ru ka office memorandum hangtu kala krenshai bala ban long kan laga benta ki way ni arhut te henry kumla Tenre kai kajing kren kajing kalong ba kajing tumu kajing kalong ba na kabenta ka job security and sustainability jong kini ki bala tre bat ki bandang tre ru namar kumba juja na kawi ko por sui ko por ki don kini ki aspirant lan ki applicant ki bala pas na DSC ki tengko te anda lai tengko ba ki kini ki batre ru ki ha ban mi no te habangi perkhat ya kane ka job security na kabenta jong kini hi kalong ba hado benta ka job security na kabenta jong kini ki bateri casual ni contractual hapo ka CNRD ngam ong tang hangani hapo mobat balle si habaro ki san pundri tuliki CNRD blok ba ka job security ka jong ki ka dang long tang kumba pra ko pendai sini bat haman la ka pra ko pendai sini kamut na kaliang jong ka CNRD department kahaban renew ya ka order lani kahaban issue yang ka order to mai Tingi habangi perkhat ya kata kalong ba nakaliang jong ka sorkar kadai ban ai kini ka commitment lani ka assurance
Bana ka benta ka security jo kani jom kini ki kena shnong ki jongi bakat kum bangila SI ha agreement kam nom dei ban kata ba kanom dei ban sha interfere hano lani da kanu ka committee kata ka di ka paksa ba ka baar pade kalong haga bedei ba ka jingsil de hadin ya ka bangi la shimti ya kani kam haga ba na kalian jong pai ba kila ban sha hanga orang mashlong ba members jong mashlong te habangi la persyang ya ban budin te kalakta shibur namar baki ini kinong tri kala yetre na du usnam arajar khanyo arajar katra te habangi persyang ya ban budin ngisem ba ka disbursement la ni ka jingsiu ko ba nakaliang jong ka blok ka siu kidon ki balai hajar kidon ki bandrio hajar kidon ki bapra hajar ba kidon ki ba shipo ba ka de kam man yo kan pli de ka mo kam tena kalian ka jongi hagaba haga jing sisa na kalian ka jongi ngiru ngilakwa hilan pen kendria nang thina bo ba kitre namar menta lah nyo menta running classmen te kathi ka office ka ba la pen kam menta kali ka mau pat sin ari block ka deiru ka property jong ka shrong ka bangi khot yaka kum ka YCC ka ba kun samla kila ban le iki activities bo pe kila ban ai kum ya kenja training kila ban organize kan no ko benta henry mental apprasnem ni kami asu ban penen kami ketika facilities ka bangi ni dot te nakaliang ka jongi ru kinoyalam jong ka shrong ni la sha pressure hi ki se samla babalai ban nakaliang jong ka block ka dili hadu kan ane bom kam shift no shane ban nakaliang ka jongi ru la kwa hi ban shift no ya tangba ini ikam iba kendiat ngam tharai bakan long ka serious issue dan serious matter bakan long ka jinge na ga benta ki ba shong hapos keter ban shime ga ni garai it is a very simple issues it is a very simple matters ba kabaladan lupa in written kadai stang bakin implement lani ban streamline ya kaneka disbursement te nakaliang ga jongi lada nakaliang jong ka sarkar hi ka kloy ya ka ban ai ka commitment ya kata te nakaliang ga jongi ni da bakulu jisi kumbangi thangsinong benta kabangi opos balada na kalian jong sarkar kala pendiang ya kata ka ni khang sinong sasisin claim di minuan daga jingkemen hang ni namar ba layo ban shift ya kan ga mau pasin RD office ya kan ga office ko batamai ban na kalian ga jong ikong ki samnar ni layo ya ban penan kamno ya ketika facilities kabangi ron na ka ki ko samna ya kwen pau kum tu ban na kalian jong ko MLA ba kum ju aga jong ko balong minister cabinet minister de henry ngin ya keren kan usia naman ngila ay de gajing tho ru kala de arsi la de license ngila ay gajing tho shaki batat hadu mesti fabi ko bangila ngila yo so ba kila pen scam ba menta kasi ba they will go ahead nak benta kan inauguration then isa pen board say ka opposition is pen board ya kata gajing persya ka jong ya ka ni kasi ka bakin clear ka mau pasin RD new building office te kata kan show sahaki nama kajing keren kalong ba kasa tang gaji kren te hendai kai ka bangi dan kam kalong ba kin reply yang ni daga jing tho namar ba hadin ya ka bangi layo daga jing tho bi ha bandum yang ya dorbar bangin hap puli ha kamat jong pai ba kumbangi puli ya ka proposal hawar jar kan riu kumbangi puli ya ka agreement hawar jar kan nyu bat mentaru aswa ya ka bakin di ya ka office ka batamai baladang layo ya kata gajing tho na ka sarkar ngin puli ya kata ha ka dorbar bat nganget lada kabiang te nakaliang ka jungi kong kasilong ngin I bet 100 out of 100% ya ka po kasil bat ka government di block bat I kan long statewide issue namar haka jela ka jongi kidon kumbas san kun riu bat menta kalami san kun yo tuli isi na di bat le se kinoyalam hakitu kisnong ru ngaso ya ka banong ba pet ba namar bana kalian ga jongi hi kalong ba kawi ka principle bana kalian ga jongi ka sinong malay ngi ele e kani kalong ba ngi kubur bang ngi menjur ya ka jingwan jong development tang ba a real sense lani a real meaning of development nimla ya ka ban piang lada ka don ka discrimination lani ka don ka exploitation te khnang bakan song nong rim kata ka kentien baong ba namar kidon gi baong ba ngila ai ka development te hendai it doesn't make any sense lada kadon patkum kita ki partiality lane ka disparities ha ka bidai ba ka disbursement lane ka jingsiu ya kini ki staff ba ban benrap susu ya ka taru katkum ka jingtip ka jonga kalomba kini ginong try hapo sina di block kalong kamdei tang na ka wi head kidon ara ni lai teli ki head
Tienrai ka ba lingo kalong ba kidon gitu ki employees lani kidon gitu ki notrai ki bayo ya ka jingsi lani ya ka tulop na kawi ka hek na kiwi ki het ki yo kham he bayo na kiwi ki het ki yo kham re ya kata de ka bumla yang ba ya kata ka bumla ban ya Tiga ika senjam nomor dia sedang ni ong ya kata ka jing bah kerpang bang kham perkhat kerpang nama ka agreement ni klem tho de ka pareng ni tho de ka kasi te long hadu mentah hiru hakini ki shiputli categories nomor hadu mentah na kalian jo government kan notify ya kinong tray ko block tentang na ko mentah shiputli ki categories tenrai ka bang ngi ong ba kham perkhat kerpang kalong bitang na ka mentah grade 4 tan na ka mentah grade 4 tenrai ko balang he hadu mentah hi ki ba pun na way ki ba tray hang umdai tang na mopa ba ka jing dawa ka jong kam dei hiru bong ba ya ke borok ki category kadai balai bitang syaki no ba namar ni hawan perkharu ki paradok ki paraslam ki bayawat kam wajam tenre jaj baka dorbar sno mo bar kala ai kluj melsi mi gani jaka kum balai ekar balada nganga pensiong dor ha katu kopor kani ka jaka ka bangi ai lai hajar lai ekar ranga pensiong dor ha katu kopor kadang datang kum basan spa tingka she's good free telada sam spa tingka she's good free aka jingkhen ka ba antat mulu mala takum ka jingsiu ka ba kini ginong trikiyo hadu menshim slam lum ye ka jingkhen ka ba kini ginong trikiyo ka poi tang kumbalai kuwe hajar si penai na ko banta jong kini kisanut tat hadu ba kida revise menshim slam bar hadin menta andala revise ka total disbursement ka ba kiki ai kalau kumbasan pula hajar bala da khenya ka dor jong ka jaka menta tenre kata kalong banga shuai tai ka nuksa bangi kum kino song song imdawa ya kata bukan long ya kata tenre bakan long atpar aga bede ba kajing sio ya kini kino tre bangi ngim kran hiru tang na gabenta jong kini ki baha haka kota jong kasno tenre kidon kiwe ki batre on contractual basis kaba kibat haki pos ki ba pe ke bah jaka ba kini yo katkum kataka contractual standard rate yo let's say kumbatang kumbakat sa lo ne kasana ja tenre kum igida gin ba na kaliang jong ka go kahap ya kaban sino John